to see that dam is in a safe condition. Da ka jingbym sngewhun ïa ka jingleh kumman jong ka sorkar Meghalaya ha kaba ïadei bad ka jingkiew dor palat pud jong ki mar ki mata kiba kongsan eh, ka seng liang pyrshah ka Voice of the People Party lane VPP mynta ka sngi ka la shong ïakhih pyrshah ïa ka jingkiew dor ha madan football Malki. Kane ka seng ka la pynpaw ïa ka jingsngewngiah jong ka na ka daw ba ïa kane ka mat ym shym la ïakren bha satia ha ka dorbar ba dang shu dang kut shen. Ïa kane ka jingïakhih jong ka la ai jingkyrshan ruh da bun tylli ki seng bad ki paidbah. Da kaba rah ïa ki jingthoh byrta kiba bun, ka seng VPP ka la phah ïa ka khubor kaba shai kdar sha ka sorkar, ha kaba ka la kyntu ban leh ei ei noh mardor ban teh lakam ïa ka jingkiew dor jong ki mar ki mata kiba kongsan. To express, you know, a concern arising out of the exorbitant rate of essential commodities in our state. So, which is why we are here to demonstrate as a party and to convey a message to the government so that the government will take this matter seriously.